Nagabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini gilong ki khubor menta kasni. Ka Voice of the People's Party VPP kala ajing mod ba kamang jong ka jing samha na ka state reservation policy yakipat khasi jantia bat garo ki shulkas bat kiwe ki riulum dei ban pension nong rem na ka jing don pa jong ki katkum ka khana samari khat khandai spa anya phuwai. Haba banjoro banithu ya ki pat khasi jantia kum gawe ka jat ban riu ya thu ka kerwo na unong yalam rangba uba adan mela basayumat. Lengba ka shithi ka expert committee on state reservation policy menha khat sautri ujelio u president jong ka VPP uba adan mela basayumat ulaong ba ka percentage jong ka jing samha ya ki khasi jantia garu schedule ka sabat ki we ki rulum kadai ya ka ban pension nong rem na ka jing don pa jong ki katkom ka khana samari khat khandai spa anya phuwai ka jat ban riu khasi jantia kadai ya ka ban nyokum ka we ka jat ban riu uba aden ha ka shithi u penpau ba ka state job reservation policy wala ka dawshai ba ka jingmi khmat kan long katkum ka jing don pa handai omsham la shimpat ya ka jing khen jong ka khana samari ha ba sam ya ka percentage jong ka jing sambha namar kata ka jing samba 4% ya ki khasi ba jantia 4% ya ki garo bat 1% ya ki shalukas bat ki we ki shalu tribe kadai ka bam ya hap satya bat ka bam biang jingkhen kajing sang percentage kadai ka bashu mudor ha ka jaka banyat katkum ka jingkhen kumta kadai ka balayat persha ya ka jing thmu jong ka policy ulaong haba ban rap ba ka jing bamla jong ka sarkar Meghalaya ban pentrikam ya ka roster system haba pentrikam ya ka job reservation khadu kadai ka bala penbet da ka hukum jong ka ying darbar Meghalaya High Court House nam arhaja arfuar uba adanul ong ruba kadai ban ai percentage la ka jong ya ki schedule caste bat ki we ki schedule tribe haba bo kendon ba la ka jing thungkam ya ki ha ka reserve but unreserved post hapo ka jala ka dei ban long ba ki dei ban nangkaran ya ki official language ka jala kata khasi rani garo